Ka Khasi Author Society ha ka 11 tarik u Nailur 2024 ka la rakhe ïa ka jingdap 45 snem jong ka ha Sankardev College. La wan ban don ryngkat ha kane ka sngi da u Dr. Ricky A J Syngkon kum u kongsan, ha ryngkat ki nongkitkam ka Khasi Author Society, ka Principal jong ka college, ki nonghikai, ki khynnah pule, ki seng bhalang bad kiwei kiwei ki nongshah khot sngewbha. Ha kane ka sngi la pyllait ruh ïa lai tylli ki kot da u kongsan ba la thoh da ki riewshemphang ki dkhot jong ka Khasi Author Society. Bad la sam khusnam ruh ïa ki khynnah ba pass bha ha ka subject Khasi naduh ki khynnah matric bad ki khynnah class 12. U MP jong ka Shillong, u Dr. Ricky A J Syngkon, haba kren u la ong ba ban ïoh ïa ka jingithuh ïa ka ktien Khasi ha ka khyrnit ba phra ka riti synshar ka ri India ka dei ka jingïakhun kaba eh bha. Bad u Dr. Ricky u la khot la wer ïa baroh ban ïatreilang ban pynurlong noh ïa kane ka mat kaba la sahteng la slem, khnang ba ka jaitbynriew kan ïoh noh ïa ka jingithuh ïa ka ktien Khasi. Shuh shuh u la ong ba kum u dkhot ka Parliament u kmen ban ïohi ïa kiwei ki MP ba ki kren da ka ktien lade kiba la ïoh jingithuh hapoh ka riti synshar ka ri India. Bad kum u MP u pynpaw ba ma u ruh un sa kren da ka ktien Khasi ha kawei ka sngi kumba kiwei pat ki MP ki ïakren. U la ïaroh ruh ïa ka Khasi Author Society ha ka jingïaid lynti jong ka ha ki 45 tylli ki snem ryngkat bad kiba bun ki jingeh bad ki jingtynjuh bad ba ka la lah shisha ruh ban pynroi ïa ka thoh ka tar. Da u snem 1842, u snem ïa kaba kum ka jaitbynriew, ngim dei ban klet, namar dei ha une u snem la kha ïa ka thoh ka tar bad ka pule puthi jong ka ktien ba ïeit ka jong ngi. Ba ngi dei ban ai khublei ïa ka seng ki nongthoh kot, lane ka Khasi Author Society, kaba hapoh ka jingïalam jong ki khyndai ngut sngewdei ïa ka ban sdang ïa kane ka seng ha kaba kum kane ka sngi 45 snem mynshuwa. Jong ka seng kiba trei shitrhem ïa ka ban nang pynïar, ban pynroi ïa ka ktien Khasi, ka literature, ka culture Khasi, da kaba pynmih ruh ïa kito ki thup jingthoh wad bniah lane ki journal, ka thiar ki nongthoh bad ka syntong jingtip, nalor kiwei kiwei ki kot kiba pynmih lyngba kane ka seng. Nga kwah ban khot lang ïa ngi ha kaba kum kane ka sngi ïa ka ban rakhe ïa ka thoh ka pule lane ka Literary Day ïa kaba la buh ha kaba kum kane ka sngi. Ba ai ba kane ka sngi kan pynkynmaw bad kan pynsngewthiah ruh ïa ngi ba dei ka ktien kaba long kawei na ki atiar kaba lah ïa ka ban teh song bad ban tei ïa ngi kum ka jaitbynriew. Ba ngin ïa snoh kti lang ha ka ban kyntiew bad nang pynriewspah shuh shuh ïa kane ka ktien Khasi jong kaba phi rakhe ïa ka lyngkhuh snem kaba 45. Phi la jied ïa kane ka phang. Nga sngew kaba ka phang kaba biang bor bad kaba dei bor, ka Shillong, ka Mynnor, ka Mynta bad ka Lashai. Ka jylla Tripura, u snem 1972. Kaei kaba ngi i haba peit ba khmih ïa ka jinglong jingman jong ka Shillong, ka Mynnor, Mynta, ngam tip ïa ka Lashai. Tangba tang kawei kaba nga lah ban ong ka long ba haba ngim don ka jingïeit, kumba ong u Syiem Solomon, ka ri bad ka jaitbynriew kan sa shu jah tynrai. Bad halor kane nga sngew ban ong ba ki don shisha ki katto katne ki jingshisha kiba ngim lah ban len, kiba ngeit ma ngi kiba don hangne, kiba la i ïa ka Mynnor, kiba i ïa ka Mynta, ngi i shisha ki don kiei kiei kiba ngi la duh, bad don kiei kiei kiba i kumba ngin sa duh noh. Haba ngi phai kum sha ka mariang saw ban saw pun ki don kiei kiei kiba U Blei u la buh, ba sat hapoh ka mariang, ha kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Nangta ba phai sha ka akor ka burom, ba phai sha ka imlang ka sahlang, ba phai sha kiba bun ki bynta. Ngi ïohi shisha ngi la duh ïa kiei kiei kiba kordor. Hynrei ngi pynpaw kiei kiei baroh ngi don ha kane ka por, ha kane ka jaka, kum kita kiba don ka jingkitkhlieh ba ngin ïa leh ei ïa ka lashai ka lashisngi da kaba ngi ïa pyrkhat ïa puson lyngba kine ki, ha ka jingïarap kynti lane ha ka jingshad jingmut jong kine ki riewshemphang, ryngkat ka jingïakhliew jingmut lang jong kito baroh kiba ïa don bynta ha ki ar ki session.